Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Voice of the People Party State Youth Wing hakas ni palay hilalit ban panjing shai na ka office municipal halor kumno ubai ubajala uyo achingbet ban shong di jingdi hakajaka balayo da ubai ka kanthe khasi ha jail road habakran shinong thok khobor usamla Nathaniel Mauri Secretary VPP Youth Wing uri thu bakat kum ki kot kisla jingpen shai balayo na ka office municipal katika kanthe kalayo aching ithu na du usnam arja akusaw katba uti ubajala pad udang yo yakakot na ka municipal ha usnam arja akusan ula keno baga jing persyang ubajala ban aida kapisa syakati kenthe khasi kapen subas niawi kacingyo jing ithu na ka office municipal baga don ke aka bana shalindat ka VP State Youth Wing kala kentu ya ka office ban trei ya kanok no ka kam da ka babet bahok bat ka bayat karkum kikindon Liang ka VPP State Youth Wing mentas ngi kawan hang ni apo ka office municipal banya kendu ya CEO Henry banai kini ke city jongi ban komplain yu hakabaide bat ketuka dukan hang thi hapo jil road hakabaide ba jongi kong smi dalin konset hakabai la sa kini no hauni usa jil bus na keling jongi ngiwan bangin kendu CEO na banya kran halor kanu kanong rem ba uni u briu uyo kini kedukan te hadian bangilai kran bad ini kong lalap ba ini kong la song hang tu la slem Suabon song mu Henry nakadaw ba idon hapdeng ka jingbom lakiar namar ba idang yok klong te iklami yo suban wan Henry hekai ka bajapat kalong ba kai ka pelong ngi pat mentas ngi banwan hani kade belong halor ba ini kong ila ban pensisa ba katu ka jaka kade jong i pi kai ka pelong ngi ban ngiwan hani kalong ba pet hani ngan pen feeling ba kanika town building committee berkilawan kila pensisa hiru ba idon hantu Henry kai pat ka pelingo ngi kalong ba ki khlam batai pat ngi hamar hangno kade jaka namar ba pi de kajing bombatai jong ki kani ka pen pausai bet ba nakaliang jong ka jong ni ubrio dambak ulapan bam pisai kini kibawan banlek survey tengi ajing sisa ngilakwa mungkin dua senjat namar bau sium don ngilak kendu no ya ngilak kendu no ya licensing officer bakhan te nakaliang jong i ila de ayingi kata ka assurance ba in page but nakaliang jong i yong in sa pan ki file baro but in sa page but in sa let biang ikanika jahabai dip kan jaka te balai nakaliang jong i wan mantas ni ka ba namar ngi suthu ba katai ka jaka hi hang te ka dibi jong ni kong namar balai ka jingle jong tu dakhar ban ban ai kong da ka pisa ka tu ka pen scam ba utu ubriau ya ka tu ka jaka ru umsem layo da kalinti ka badai Henry mauru imat ula supen khamti la ni ula su ai pisa ikat tu ka ni kiba don hakabor bala ban ai u ka tu ka jaka borun sedang ki kam jong u te tangkat nilusibot te khantak ma dukan jong u kadai jong u hi la sei ru itu ki kot isla jong u ban peni ba yo kata ka license ai dia ke ka jinglap jong pi pada bede ba tu pi ini habai dei bat ka jing sei jong u ki kot isla dei ini ikong ila apply na do usnam arajar akusau Henry utu barjala habau peni ki kot jong uli ki dei hadin arar uli uyo ya ka ketuka kot jong una ka municipal kamu ka license jong una municipal house nam arajar akusan te kata kala penpausa yang iba kadang ke ikai shalendat te ya ka jingyo jong u tu ka jaka te na kaliang jong ing su dan nang ani ka banong ba habai trei kanu ka kam ya trei hok te nai pet ba ki dei hok banyo kinyo bat ki bom dei tingit kinum dei banyo namar ba lada PI ki bom dei banyo tang na kadaw ba kila ban yarap ne ban pen no sapla jong phi kata kalong gege ko bakla na kaliang jong hi ka VPP State Youth Wing yakini ki jat kam ngim kersan bat na kaliang jong iru ngin mi sakhmat habadan kanu jing sa thombor yaki riu kan thai lani yaki khamtam kini ki baret bari amo ki bom dan sur na banta jong ki ngin mi sakhmat bat na banta jong ki ru ngin yai kersan bat ngin yai tur bat na banta ka hok hi ngin yale bet tat hadu hi ka hok kanwan bat ka hok kan pau sabar jika ai bede ka senjam ka bi ka ba penyesem namar balik si kong kini ki jinja kena banang jai ja su ni sakmat bede kata kum ka ba jong pi ka cinta ka
jingle betul mo ke udah senjang ke baka pi kan syem Nakaliang jongi hi ngin saya syong banyak perkat halot kini ban nakaliang jongi ru ngi sudan tangkan ni ban kerpat ya kibor ang aan ya kibor badai kami ya haban ha ya kaban bentai kinu kikam ni kinu ki license sabai di badukan le da kalinti badai le da kalinti babai ngiru nginum dan kanu jing persyala da ngilap bakadon kejing keryang hang ni hang tai ngiru nginum ailat ban ngin yai but dia ni kini ki boro ban nakaliang ke jongi ru ngi kerpat hi ya ka bos sarkari ba bahkan pej kan but dia kenang ba ki badai hok kamtam ni ki bri ke jongi ki badai hok ki belong try lok ni kinyo ban kamai halaka jela namar ngingim dan jakasu lai nangnya ki kiwi ki benabar kila bonwan namar kidan jata kamin sebakin wan ban sengkam ni hati ki jongi snukin lai pet tangkat di kepak jongai sarar tolong ba pet baki briu jongi kin em bat ki briu jongi kin la ban pendap ban penbiang ki khun tangkit ketangkat tahi dan non teh mai teh boleh ka duk habai de bakan ni nginget bat ni kermen hi ba ini kong habai de bakan ni kong nginget ba haba mene bangi laikan ba khain laong ba inlet hai biang sedian inlet in pan biang ki file ban nginget hi ba ini kong ru inum du ila ka hok ban nginget ba ini hi i try i kong khongset ma i hi inyo i ketika jaka hante namar kat kom ka pi kat kom kani ka servi ba kile dei kinum ai kani ka acknowledgement slip lada imdai ma iyang i barsong hang tu pi hisin baki ai kani acknowledgement slip kapin sisya ba ini idai i barsong tu handai ke ipat ka ba ka balong ba pen lingo ingi kalong ba ki klem batai hang ni te isong hamar de halot kani ka bentang ngatrai ba uni ubrio jaj bot ka jaj ubhos ngatrai de halot kani ka usayo ban su kli hang te ka jaka